Kublai pi berok ki berok berjor ki bajos nontonan ban sengap ki video ha ke ning channel. Ini ki video nganon ra pi ki kana jong ke Euro Championship. Ke bang nganon ra pi ki aide kiri ki ban do rung menta ka semoy bat ki yo rung ha ka semoy baladep. Andrei ha ka jaka jong ki la yo rung da ki wei pat kiri. Dia lim tang ngini pe ki ne kiri ki bom don ha ka ne ka ayom jong ke Euro arajar arposaw bat ki yo rung ha ka semoy baladem. Tu perlok ki artili kiri ki ba klem yo rung menta ka semoy ka dai ka Finland bat Rusia. Haba pai sha ka Finland ka do rung dai dak babat akradan ka balai ha ka me khen pon ha ka jinya kne rung kat ba ka jaka jung ka la yo rung dak ri Slovenia ka ba yo arpon kat ba ka Finland tang khat pra pon bat kri ba bat akle do me khen pon ka ba yo rung dai ka Denmark. Haba pai pat sha ka Rusia pat ka klem yo hi ban menta ka jinya kne rung ro na do ba ka hiat ma ya ka ri Ukraine. Haba pai ska wei pat ka ri ka ba do rung ka ta dei ka ri Wales klem la ban le kai pha ka jinya kne rung dak ba job tang lai tli ya kha do lai tli sha rem artli la plong ni ka ban yo tang khat arpon ne ki pra tli ki jinya le kai. Kat ba ki ri ki ba yo rung na kan grup badan la ka Wales dei ka Turkey bat ka Croatia. Nakan eka daw la pelong eka Wales ban do rong hakasen ke balai sya ke Euro Championship. Tu perlok kari ke basau ke ba do rong menta ka semoy ke ba ki perlok ki klempoi perkat bakan do rong kata dei kari Sweden. Kuma pila jo bana ya ka nam jang Ibrahimovic wen ni kerang la kai bakan sai ke pertai. Ngila badong bana do bau chong thai nakan national team kari Sweden klemla show ban la kai ba wala dak adan ki wei kerang la kai bakan sai. Raymenta ka semoy la pelong eka bakan do rung dak babat akradan ke balai dak bayok tang shipel point ki pratli ki jinga la kai dak ba job lai ya khai ke wei bat sha rem hado sausen kane dei ka daw bol pelong eka ri Sweden ka klem la sho ban one pai sha ka Euro Championship haden ba ka yo rung inriu snam lenter ane inriu semoy lenter bat ka dep rung nyeu sen. Te perlok sagawai pat kari ke ba do rung menta ka semoy Henry ha ka semoy baladep ka yo rung kata dei kari nuts mak dunia ba ka yo tang prapon ha ka jing kne rung menta ka semoy na ki pratli jing la kai dak ba share ma do sausen ya khai arsen ba job tang arsen namar la drone kat eka hakiri ba klain bor kum ka Enland Italy kat ba ka Ukraine pat ka yo rung lang ba ka playoff round. Tu perlok jaka gini kiri ki ba do rung menta ka semoy ladangi pai ka grup B dei ka kari Albania kari Albania ha ka semoy baladep ka klem yo rung bat menta ka semoy ki lawan pai biang haden ba ka do rung kat ba ha ka grup C ka don kari Slovenia bat Serbia kini ki artili kiri kim don ha ka Euro arajar arpeo di habang ni pai pat sa ka grup D di barok kiri kirung hak semoy baladep arab ngipai pat ka grup I barok kiri angkadon ka Romania ruka hak semoy baladep kamdon bat menta ka semoy kelayo rung biang haw pai pat ka grup F kadai ke Georgia hak semoy baladep klem yo rung kad ba menta ka semoy ka yo rung di menta ka semoy ngin pej kini kiri gila ni am ban yele kai bah mar kumbang ipej gitu kiri hiki badu rung menta ka semoy like tang ko Wales dei ka ba yo rung sha ka round ka ba kan riu rengkat ka Rusia ngin pet kini pat ki bai kiri ki ba rung ha ka jaka kini kinla ne am pin ibor je kiri ba klain bor kum ka Italy ka Spain ka Denmark ka England ka Portugal bat ki bai te tang kini ngin sa yikundo ka bai pat ko video kublai shibona